ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bak penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Ka sorkar jong jela Odisha kala set ya ka Tulop jong ki khandai phu Ngut ki Ophisar Rangbah ha katak district nakadaw ba kimla ban Weng ya ka Jingeh ki ba ki Paidbah kila pentep sya ka sorkar lingba ka Chief Minister's Grievance Cell u additional district magistrate ulapha jingtho sya ka district treasury bade ban set ya ka Tulop jong ki khandai phu Ngut ki Ophisar katkum ka sithi bala pha sya ka treasury u magistrate ulaong baki Paidbah kila pha jing ujor syaka sorkar lingba ka jana sunani portal handrai ke Ophisar ki klemle ai watla ladap ban penkan mau labun sien ka Chief Minister's Grievance Cell kadai ke bala bu khanang na kabenta ki Paidbah bakin pensngo syaka sorkar lada ki don ya ka nukunu ke jing ha ki dong ki than jongki u magistrate ula kerpat ya ka treasury ba ude ban bat ya ka Tulop nadu ubanai naiwing ter hadu banda pentep saki ki Ophisar Rangbah ki balasya set Tulop ki kenthop ya u SP rural sub collector ki BDO ki medical officer bat ki wepan Hey, up! Ruko! Shwa fin shet da ka jo shi ka jo ko umpnyang balapin don kam. Up shwa! Namar ka ne ka kta ya ka kot ka kya jong fi pat kamar yang rukum jo. Da ka bashet da ka ne ka umpnyang kan tau bonjat ki jingpang. Henry, pim day pat bante sya nala ne bantang pendo no. Henry, minta ka ruko ne ka repurpose use cooking oil scheme kala ban pen kala ya kane ko umpnyang sya ka biodiesel tinamar kata limba ka ruko ka kot ka kya par kamaryang ru kan kta syo